Nga la kmen haba ki la ong ïa nga ïa ngin ïa leit sha ka ïing ka jong U Trai. Pdiang sngewbha ïa phi ki para bangeit ba ïeit baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai. Ngi la wan ryngkat bad ka jingduwai ban ngi tip ba U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa ngi. Naduh ki longkmie ki longkpa, ki shakri ki jong U Trai, ki khun samla, bad ki hep ki barit baroh. Ngin sdang noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi da ka jingrwai kaba 554. Ka jingrwai kaba 554. Hadien ba la kut kane ka jingrwai, ngan sngewbha ban khot ïa i Bah Richard Dkharsabat, ha kaba in ïoh ban pule na ka ktien kaba im ka jong U Trai bad kumjuh ruh ban pynkyntang ïa kane ka jingshakri ha ka jingduwai. Ka jingrwai kaba 554 ngin ïeng lang baroh. Nga sngewthuh mynta jingïap U Jisu ka long ka dor barem katne. Nga lah ban siew shuh shaduh bymjukut ba ngan shim noh pat sha lade. Ngan ïa im ban leh tang ka mon jong u. Nga aiti met bad mynsiem. Ynda kut ka por ngan ïohi ïa u. Ba u siewspah ka mynsiem jong nga. O ngan rwai ngan ïaroh ïa ka dor jingsiewspah. Haba ngan i markhmat ïa u nongsiewspah, ngan ïaroh lyngba ki artabah. To ngin ïeng lang baroh. Rwai kane ka jingrwai kaba 554. Nga sngewthuh mynta jingïap U Jisu ka long ka dor barem katne. Ngam lah ban siew shuh shaduh bymjukut ba ngan shim noh pat sha lade. Ngan ïa im ban leh tang ka mon jong u. Nga aiti met mynsiem shisha. Ynda kut ka por ngan ïohi ïa u. U siewspah ka mynsiem jong nga. O ngan rwai, ngan ïaroh ïa ka dor jingsiewspah. Haba ngan i markhmat ïa la u nongsiewspah, ngan ïaroh lyngba ki artabah. Ngam ïalehkai shuh ïa la ka jingim ban theh lut ban shakri ïa u. La ki briew kin suidñiew bad ki leh sting, nga aiti lut ha U Jisu. Ym don shuh ba ngan nang khmih lynti pat, laitluid ne uba nga la shem. Nga la kheiñ ka dor kaba rem palat. Bymjukut ym lah shuh ban shem. O ngan rwai, ngan ïaroh ïa ka dor jingsiewspah. Haba ngan i markhmat ïa la u nongsiewspah, ngan ïaroh lyngba ki artabah. Ka sngi jingsiewspah kane la hajan, khyndiat sngi ngan sa kylla dur. Ngam kwah shuh da Ha burom ba ngan ïa khublei markti. O nga kmen kaba ong la ong shuh. Nga khublei jingsuk ha pyrthei baroh. Bad Jisu marwei nga la biang. Ngan ïaid lang bad u ha ka ri shongdei. Ngan rai jingrwai anthem ba bha. O ngan rwai, ngan ïaroh ïa ka dor jingsiewspah. Haba ngan ïa markhmat ïa la u nongsiewspah, ngan ïaroh lyngba ki artaba. Shuwa ïa kaba ngin ïaleit sha U Trai ha ka jingduwai, ngan pule katto katne ki bynta na ka ktien ka jong U Blei, na ki artylli ki bynta na ka kitab ka jong u Daniel, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 3, kumjuh ruh kaba 6 haduh kaba 19, bad kumjuh ruh na ka shithi u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 18. Kitab Daniel, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 3, ka ong kumne: Bad nga la phai la ki khmat sha U Trai U Blei, bad nga la wad da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad kaba shah jingit, bad ka jaiñbyrni bad u tpei. Ka dkhot kaba 6 haduh kaba 19. A Trai, nga kyrpad ïa me katba kum ka jingleh hok jong me baroh. To ka jingbishar jong me bad ka jingot shla jong me kin phai noh na ka nongbah jong me, ka Jerusalem, u lum uba kyntang jong me. Namar na ka bynta ki pop jong ngi bad na ka bynta ki jingleh bymhok ki kpa jong ngi, ka Jerusalem bad ki briew jong me ki la long ka jingibeiñ ha baroh kylleng sawdong ïa ngi. Mynta namar kata, A Trai U Blei jong ngi, to sngew ka jingduwai u shakri jong me bad ïa ka jingkyrpad jong u na ka bynta U Trai, bad to pyntyngshaiñ ïa la ka khmat halor ka jaka kyntang jong me kaba la jot. A Blei jong nga, to pyndem ïa la ka shkor bad to sngew, to peit ïa la ki khmat bad to khmih ïa ka jinglong jot jong ngi bad ïa kata ka nongbah ïa kaba la khot da ka kyrteng jong me. Namar ym na ka bynta ki hok jong ngi ba ngi pynmih ïa la ki jingkyrpad ha khmat jong me, hynrei na ka bynta ki jingisynei kiba khraw jong me. A Trai, to sngew, A Trai, to map, A Trai, to shahshkor, to leh ruh. Wat pyntud na ka bynta ïa lade, A Blei jong nga, namar ka nongbah jong me bad ki briew jong me la khot da ka kyrteng ka jong me. Ka shithi u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 6 bad ka dkhot kaba 18. Da kaba duwai ha la ka sngi, da ka jingduwai bad ka jingkyrpad baroh ha u Mynsiem, bad da kaba sumar shaphang kane, da ka jingminot bad ka jingkyrpad baroh na ka bynta ki riewkhuid baroh. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka ktien U Blei, ban pule na ka ktien ka jong u, ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me A Trai ïa ka jingdon ryngkat ka jong me. kaba me me la don ryngkat lem bad u paidlang jong me ko Trai. Ba sa shisien pat ngi ïoh ban wan ha kane ka jaka kaba kyntang ïa ka ban mane, ban shakri, ban ïaroh bad ban pyndonburom ïa ka kyrteng kaba khuid tam eh ka jong me ko Trai. Kum u paidlang ba kyntang jong me ko Trai, ngi thrang bad ngi sliang ïa ka jingkyrkhu ka jong me, ïa kaba me men theh ko Trai lyngba ka jingshakri ka jong ngi. Kyrkhu ah Trai na ka bynta u shakri jong me uba ïalam ïa ka jingïaseng. Na ka bynta ki music team, o ka worship team ruh kaba ïalam ïa ngi ïa ka jingduwai. Kumjuh ruh na ka bynta ki jingshakri baroh ki jong ngi, lyngba ki jingduwai, ki jingrwai bad kumjuh ki jingai ka jong ngi sha ka kam ka jong me. Kyrkhu ruh ah Trai khamtam na ka bynta ïa kaba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, kaba long kaba im bad kaba donbor, kaba ïar bad kaba jylliew, ïa kaba ngim lah ban shemphang lymne ban sngewthuh ko Trai da ka bor ka jingstad jong ki briew. Na ngi duwai ah Trai ïa kaba me men pynshlei ïa u shakri jong me ko Trai, uba me me la ibit ko Trai ban pynïeng ha kane ka por. Kyrkhu ïa i ah Trai ba kordor, ba ka ktien baroh kaba ngin ïohsngew kan long ka jingbam ba kynja mynsiem na ka bynta jong ngi, kaba nang tei ïa ngi ha ka jinglong ba kynja mynsiem. Khnang ïa kaba ngi ko Trai ngin nang san, ngin nang khraw ha ka jingtip ïa me ko Trai. Kyrkhu ruh ah Trai ha kaba ngin mih nangne ko Trai, ngin ym long ki briew kiba barim, hynrei ngin long ki briew kiba thymmai lyngba ki jinghikai baroh ïa kaba ngin ïohsngew ha kane ka por. Nga pynkyntang ko Trai ïa ki jingshakri jong ngi baroh ha ka kyrteng ka jong u Jisu uba long Nongpynim bad Nongsiewspah jong ngi, naduh mynta bad sha ki bym bymjukut ruh. Amen. Ngin bteng ka jingshakri ka jong ngi da ka jingrwai kaba 495. Ïathuh ïa nga ïa u Jisu, shon ïa ki ktien ha dohnud. Ïathuh khubor phylla jong u, kiba thiang tam nga la mad. Sa shisien pat to ngin ïeng lang baroh, rwai kane ka jingrwai kaba 495. Ïathuh ïa nga ïa u Jisu, shon ïa ki ktien ha dohnud. Ïathuh khubor phylla jong u, kiba thiang tam nga la mad. Ïathuh kumno angel ki rwai, long ka burom kaba khraw ban ïohsngew ïa kaba kat kane ka jingïeit ka jong U Trai. Para bangeit ba ïeit, to ngin ïa duwai da ka jingngeit ha kane ka step. Ar tylli ki bnai ki la kut noh ha kane ka snem 2021. Trai u la ïeit ïa ngi, u la sumar bad u la kyrkhu. Ngi long kumno kumba ngi long ha kane ka khyllipmat jong kane ka step bad jong kane ka sngi. To ngin ainguh ïa U Trai. Ngin ïa duwai kyrpang ïa ka jingsuk ha ka ri. Ngin ïa duwai kyrpang ïa ka rep ka riang, ïa ki kam ki jingtrei. Ngin duwai ïa ki khun samla kiba wad ïa ki kam ki jam bad kiba don ha ki jingpule baroh. Nga la ïohi ïa kane kawei ba lada ki samla ba ïeit jong ngi kim mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai ha ki kam ki jam bad ki jingpule, ka society bad ka imlang sahlang kan long kaba dap da ka jingeh. Ngin duwai ka ri India ka jong ngi ba ka rep ka riang kan long kaba seisoh. Ngin duwai kane ka state kaba ïeit ka jong ngi. Ngin duwai ïa ka mariang kaba U Trai un ai ka mariang kaba ïadei biang bad ki nongrep ba ïeit ka jong ngi, ba kan long ka jingkyrkhu ïa kane ka nongbah bad ïa ka ri hi baroh kawei. To ngin ïa duwai lang. U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me Trai. Ha kane ka step ngi la rwai ïa ka jingrwai kiba ngi ïohi ka jingïeit kaba me la shah namar jong ngi. Kynrad ba ïeit, ngi wan ban pynkhraw ïa me da ka jingrwai. Ngi wan ban ïaroh ïa me Kynrad ba ïeit. Bad ha kane ka khyllipmat ngi duwai na ka bynta ki khun samla ba ïeit, kynthei bad shynrang. Ki para bangeit ba ïeit, ngi duwai ïa ka jingsuk ha ka ri. Ngi duwai Kynrad ba ïeit ïa ka rep ka riang ha ka ri India ka jong ngi bad ha kylleng ka pyrthei. Ngi duwai ïa ka rep ka riang ïa ki nongrep kiba ïeit ka jong ngi ha kane ka state ka jong ngi ko Trai. Ngi duwai ïa ka bor jong ka mariang ko Trai, ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka rep ka riang Kynrad ba ïeit. Ha kaba ngin nang ïoh Kynrad ïa ki jingkyrkhu kiba dap kiba shlei ha ka rep ka riang Kynrad ba ïeit, kiban pyndap ïa ka state ka jong ngi, ïa u paidlang bad nongshong shnong jong ka ri ba ïeit eh jong ngi. Kynrad ba ïeit, kyrkhu ïa ngi ha kane ka step. Kyrkhu ïa ki khun samla kiba don hangne bad kibym don ko Trai, ha ki skul bad ha ki jingpule, ha ki kam, ha ki jingtrei ko Trai. Plie ïa u shabi jong ka jingkyrkhu ba ki khun samla ba ïeit kin ïoh ïa ki kam ki jam kaban long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong ki, ïa ka ïing ka sem, ïa ka balang, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Trai, ngi tip ba me la sngap ïa ka jingduwai jong ka jingngeit. Ha ka kyrteng ka jong me U Jisu Nongpynim bad U Nongsiewspah, mynta bad ha la karta. Amen. To ngin ïa duwai kyrpang na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi la ïohsngew ba U Jisu jong ngi uba ngi la rwai, u la shah namar jong ngi, ban na ka bynta kiba pang ban pynkhiah, na ka bynta kiba jngai na u kin bud bad kin ïeit ïa u. To ngin ïa duwai kyrpang ïa Reverend B.P. Pohsngap. La ïoh ïa ka khubor ba i don hapdeng ka jingpang bad ka jingshitom. Ngi don shibun ki longkmie, kum i Kong D.G. Nongpluh, wei na ka longkmie ba kordor ha ka balang. Ngim ïohi shuh ïa i mynta la bun tylli ki bnai. I la pynlut ïa ka por ha ka jingthiah pang. Ngin duwai ba une U Jisu ba ïeit jong ngi un pynkhiah ïa baroh kiba pang. Rah ïa la ki jong ki kti na ka bynta ïa lade bad na ka bynta kiba ïeit kiba thoiñ. Trai u tip ïa phi da ka kyrteng, u tip ïa ngi da ka kyrteng. To ngin duwai ruh na ka bynta ka khubor shakri jong U Trai. Ngi la wan ryngkat bad ka jingduwai ba ki dohnud kiba thrang bad kiba sliang. Kaei kaei kaba ngin ïohsngew ha kane ka step kan da long ka jingkyrkhu ba ngin long ki khun ki jong U Blei ha ki jaka kiba u buh ïa ngi. To ngin ïa duwai. U Blei bad U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me Kynrad ba ïeit ba me la long ryngkat bad ngi haduh kane ka khyllipmat. Ngi duwai na ka bynta kine ki para bangeit kiba pang kiba shitom. I Reverend B.P. Pohsngap ko Trai, me tip ïa u shakri jong me da ka kyrteng, ba ha ka kyrteng ka jong me Trai, shakri un mad ïa ka jingpynkhiah. Shakri jong me ym don por ban pynlut ïa ka jingthiah pang. Trai, pynkhiah ïoh ban ïaroh ban pyndep ïa ka ministry ha ka jingim. Kyrkhu Kynrad ïa baroh kiba la rah ïa kine ki kti ko Trai kane ka step. Me tip ïa ngi da ka kyrteng, me tip ïa ki da ka kyrteng. Trai, pynkhiah ïa kiba pang baroh ko Trai. Lyngba u Mynsiem Bakhuid ka jingpynkhiah ko Trai. Ba kiba pang baroh kin mad ïa ka jingpynkhiah kaba da me ko Trai. Kyrkhu ïa kine kiba ngi la jer kyrteng ha kane ka step. Bad ïa kiba ngim lah ban jer kyrteng, kiba don ha ïing, kiba don ha hospital, kiba don ha ki nongbah, kiba don ha ki nongkyndong ko Trai. Ngi duwai ba ki kambah ki jong me kan long ryngkat bad ki ko Trai. Ngi ainguh ïa me. Ka don ka ktien kaba im bad kaba don bor ka jong me. Ha kaba ngin ïohsngew na u shakri jong me, i pastor ba ïeit ko Trai. Kren tang shi kyntien u Mynsiem Bakhuid. Kaei kaei kaba ngin ïohsngew ha kane ka step na ka ktien kaba im bad kaba don bor ka jong me, kan long ka bor, kan long ka jingpynshait bor kum ki khun ki jong me, ba ngin sakhi ïa me da ki ktien bad da ki kam ha ki jaka kiba me buh ïa ngi. Kyrkhu ïa u paidlang jong ka balang ko Trai, kiba don hangne bad kiba don ha ki ïing ki sem bad kiwei pat ki jaka. Te ba la sngap ka jingduwai jong ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong me U Jisu Nongpynim bad U Nongsiewspah, mynta bad ha la karta. Amen. Te ha kane ka por ngin ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien kaba im ka jong U Trai. I Reverend K. Nongpluh, Pastor in charge jong ngi. Pastor, ngi ai khublei ïa phi. Ngi la wan ryngkat bad ka jingduwai ba ngi tip ba U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka kynta. Para bangeit ba ïeit, ba ki khun samla ba ïeit baroh, kiba don hangne bad kiba don ha kiwei pat ki jaka. Plie ki dohnud kiba kynja mynsiem, ki khmat ki shkor kiba kynja mynsiem. Kaei kaei ba phin ïohsngew ha kane ka step kan da long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Pastor ba ïeit, ngi pdiang sngewbha ïa phi. To U Blei ïoh ban kyrkhu ïa kane ka khyllipmat bad kane ka kynta. Nga ai khublei ïa phi ki para bangeit baroh, kiba la wan na jan bad na jngai, sawdong jong kane ka balang ka jong ngi hangne Nongthymmai Pohkseh. Bad ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit. Nga dap da ka jingsngewnguh shisha ïa U Blei ban ïohi ïa phi ba shuwa jong ka jingïaseng baroh ba bun na phi phi la lah ban poi ha ka por kaba biang bad ban pyndap ïa kine ki ben hapoh kane ka jingmane ban shakri ïa U Jisu. Nga ïohi ruh shibun na pdeng jong phi ki samla kiba don ryngkat ha kane ka por. Te katno ka jingkmen haba don ma phi ki samla, haba ngi rwai ïa ka jingrwai ka pynpluh ïa ka mynsiem ka jong ngi, namar phi dang khlaiñ, phi dang don ka bor ban shakri ïa U Blei. Ki jingshakri kiba kum kane ka long kaba donkam haduh katta katta ba ngin ïoh ban wan ha ka ïing kaba kyntang bad ba ngin ai ka jingmane ïa U Jisu bad ba ngin shim ruh ïa ka jingkit ïa kaba ngin ïoh ban ïakit paralok kum ka jingduwai lang kaba ngi la duwai mynta. Kumno ba ngin ïa duwai iwei iwei pat bad ïa ka jingdonkam kiba bun kaba ngi ïakynduh. Te nga kyntu ïeit na ka bynta jong phi baroh, to ngin kynmaw ban ïai duwai ba ngin, na ka bynta kiwei pat ki mynsiem kiba kordor, ki para bangeit bym pat lah ban wan sha ka jingmane lane ka jingïaseng kaba kum kane. Te ngam tip kumno kin pynlut ïa ka por ka jong ki, namar ngi la ïoh kane ka lad kaba kham laitluid ban shakri ïa U Blei. Te ngin kynmaw ka jingduwai. Te kane ka por nga kwah ban buh ka jingïatei, ka jingïasyllok kum ka jingkyntu, ka jingpynkynmaw na ka ktien ka jong U Blei bad ban nang pynkhlaiñ ïa ka jingshakri jong nga jong phi. Na ka bynta U Blei uba im, U Nongpynim bad Nongsiewspah jong ngi. Te mynta la ïoh ban pule sdang bad ha ka pule na ban sdang u ba la pule na ka bynta ban duwai ha kane ka por. Te nga kwah ban ban ïa kane ka dkhot kaba ïa la pule ha kane ka por na ka kitab jong u Daniel, ka lynnong kaba 9, ka dkhot na kaba 3. Bad kumjuh ruh na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Ephesos, ka lynnong kaba 6, ka dkhot na kaba 18. Ngan pule na ka kitab jong u Daniel, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 3, ka ong kumne: Bad nga la phai la ki khmat sha U Trai U Blei, ban wad da ka jingduwai bad ka jingkyrpad, lem bad kaba shai jingit, bad ka jaiñbyrni, bad ka tpei. Bad da ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 6, ka dkhot na kaba 18, ka ong kumne: Da kaba duwai ha la ka sngi, da ka jingduwai bad ka jingkyrpad baroh ha u Mynsiem, bad da kaba sumar shaphang kane, da ka jingminot bad ka jingkyrpad baroh na ka bynta ki riewkhuid baroh. To U Blei un kyrkhu, to ngin ïa duwai. Trai baieit, ngi ainguh ïa me, me la wanrah ïa ngi kane ka ïing kaba kyntang ban mane, ban shakri ïa me, U Jisu. Ngi la pule ka ktien kaba khuid jong me kane ka por. Ngi duwai ba U Mynsiem Bakhuid jong me un ïoh ban kren ïa ki dohnud jong ngi kane ka khyllipmat, ba ngin pdiang ïa ka ktien ka jong me ha ki dohnud ka jong ngi. Bad da ka ktien ka jong me ba ngin lah ban im, ban shakri ïa me kham bha. Bad ba ngin lah ban long ki Khristan kiba ïeit ïa me, ko Trai, ki Khristan ba long jingshai ha kane ka pyrthei kaba dum. To kyrkhu ha kane ka por ïa nga nongkren. Ngam long ei ei, A Trai, ngi duwai ba U Mynsiem Bakhuid jong me un ïoh ban pynshlei, ban ïoh ban kren ïa ngi hapdeng jong kane ka por. Ngi duwai, ngi pynkyntang ïa kane ka por baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Amen. Ha kane ka por nga kwah ban buh ïa ka bynta jong ka jingkren lane ka jingïasyllok kane ka por ka long shaphang ka jingduwai ïasaid, lane ka jingshakri kaba ma nga ma phi ngi don da ka jingduwai. Ka jingduwai kam dei ka kam kaba eh ïa ngi ban leh lane ban shim bynta. Namar kam dawa ei ei ruh em. Hynrei ka jingdawa ïa nga ïa phi ka long kumno ban ai ka por ban duwai, ban ïasaid ha khmat jong U Blei. Ki jingïaseng kaba kum kine ngi wan ha ka ïing ka jong U Blei, ka dei ïa ngi shi bynta ban shakri ïa U Blei, ban mane ïa U Blei ha kaba rwai, ba ngin rwai naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud baroh. Bad haba ngin duwai ruh ba ngin ang la ka shyntur, ba ngin plie ki dohnud jong ngi khmat jong U Blei ban duwai. Te nga kwah kane ka por ba ngin peit aïu ka ktien jong U Blei ka kren, bad ma ngi kum ki khun jong U Blei ba nangne shakhmat kumno ngin practice kham bha, kumno ba ngin ai jingshakri kaba kham bha ha ka jingïadei bad ka jingduwai. Ba ngin wan ha kine ki bench, ym dei tang ba ngin shu shong. Na nga ka dohnud jong nga ha khmat jong U Blei ba ngan ang la ka shyntur, ba ngan ïoh ban theh ha khmat jong U Blei da ki jingduwai lane ki jingrwai kaba ngi rwai. Bad kan long jingkyrkhu ïa nga uba leh, uba shakri, bad ïa kiwei ruh kumjuh. Ka bynta kaba nyngkong ha kane ka por kaba nga ong, nga kwah ban kren shaphang ka jingïasaid lane ka jingduwai jingïasaid. Kaei ba ka ktien jong U Blei ka kren, bad kumno ka hikai ïa ngi. Ka mut aïu ka jingïasaid, intercession, lane intercessory prayer, kaba ngi ong ka jingduwai ïasaid. Te ngim ju kham pyrkhat ïa kane ba ka jingduwai ïasaid ka long kaba donkam ha nga shimet, ha ka ïing Khristan, lane ha ka balang, kum ki riewngeit. Ka jingduwai ïasaid ka dei kata ka jingïasaid na ka bynta kiwei pat. Ym tang ïa lade, na ka bynta kiwei pat. Ha ka Baibl ngi shem shibun ki nuksa kiba kren shaphang ka jingïasaid lane ka jingduwai ïasaid. Bad kane ka jingduwai ïasaid ka dei ka jingduwai kaba ïaineh bad kaba ïai bteng ha ka jingduwai bad ka jingïasaid. Haduh ba U Blei un jubab, lane ba ngin bteng ïa ka, wat la ngi leit noh na kane ka pyrthei. Shuh shuh ngi ïohi ha ka Baibl shibun ki jinghikai kaba khraw ha ka jingïadei bad ka jingduwai, kaba ka ktien jong U Blei ka hikai ba ngin duwai na bynta kiwei pat ki briew, lane ki kynhun, lane kano kano ka ri bad ka jaitbynriew, halor ki jingeh bad ki jingjia jong ka jingim kaba ngi ïakynduh. Ka jingduwai ïasaid, kum ka nuksa kaba la pule mynta na ka kitab Daniel, ka lynnong kaba 9, ngi ïohi ka dei kawei na ki nuksa kaba ngin peit kumno u Daniel ha ri nongwei u kynmaw ïa ka Jerusalem, bad hangta u duwai ïasaid ha khmat jong U Blei ba kan ym long jinglehrain. Bad u la duwai, u la ïasaid ba U Blei un map ïa ki pop ba ki Israel ki la leh pyrshah ïa U Blei. Bad kane ka dei ka jingduwai, ka jingïasaid kaba u Daniel u la duwai ba U Blei un map bad ban pynïoh pat ïa ka Jerusalem kumba ka ju long mynshuwa. Namar ka Jerusalem ka dei ka nongbah kaba khuid kaba U Blei u la jied kyrpang. Bad ngi ïohi ruh ha ka ktien ka jong U Blei ba la record shaphang ka jingïasaid lane ka jingduwai ïasaid ka jong U Jisu, kaba ngan sa kren ha kane ka por. U Jisu u la duwai, u la ïasaid, bad nangta U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ïasaid na ka bynta jong nga jong phi. Haba ngim lah shuh ban duwai ka jingduwai kaba dei rukom, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei kum hangta u shim ïa nga ïa phi, ai bor ïa ngi ba ngin duwai ban ïasaid ha khmat jong U Blei. Bad ngi la ïohi shibun bah ki riewblei ha ka Baibl, naduh ki shynrang lane ki kynthei, ha ka Testament kaba rim bad Testament kaba thymmai, ngi ïohi ka jingduwai, ka jingïasaid. To ngin peit ha kane ka por ïa ki nuksa na ka Baibl kaba ngin peit kiei kita ki briew kiba duwai ba ïasaid khmat jong U Blei. Te ngin peit hangne ïa ka bynta kaba nyngkong, ka jingduwai, ka jingïasaid kaba U Jisu hi u la ai ka nuksa. Mynba u dang don ha kane ka pyrthei, U Jisu u la duwai bunsien na ka bynta ki mynsiem kiba la jah, kiba la sakma, kiba la phai dien. U Jisu u la wan na bneng sha ka pyrthei dei ban wan wad ïa ki mynsiem kiba la jah. Te kata U Jisu u ong ba U Khun jong u briew u la wan ban wad bad ban pynim ïa kiba la jah. Gospel Lukas ka lynnong ba 19, ka dkhot kaba 10. Hangto phin ïohi ba U Jisu u la kren, u ong, nga la wan ban wad bad ban pynim ïa kiba la jah. Ka dei kane kaba ngi kum ki khun jong U Blei ruh ba ngin kynmaw ban duwai kito kiba la jah, ba ngin duwai kito kiba ngim ïohi shuh ïa ki. Nangne kiba la jah na ki ïing ki sem, don kiba jah kum ka ïing, ki la jah kaba ngim tip. U Jisu u wan, u ong ban wad, u duwai na ka bynta jong ki, ba ngi kum ka balang ruh ba ngin kynmaw ïa kita ha ka jingduwai. Shuh shuh ngi ïohi ba U Jisu u la pait ka dohnud ka jong u haba u rung sha Jerusalem ban ïohi ïa ka jinglong jong ka Jerusalem. Kaba ngi ïohi ïa kata ka jingeh hangto, U Jisu u ong u la khmih ïa ka shnong Jerusalem, u la ïam na ka bynta jong ka, u la duwai na ka bynta jong ka. Kata ka dei ka dohnud ka jong U Jisu. Lukas ka lynnong ba 19, ka dkhot ba 41, la phin pule hangto U Jisu u la ïam na ka bynta ka Jerusalem. Nangta U Jisu u la duwai na ka bynta u Petros. U la ïohi ba u Petros un sa phai dien. Bad U Jisu u ong ïa u Petros, u ong, nga la duwai ma nga na ka bynta jong me ba ka jingngeit jong me kan ym duh noh. Ko Petros, kan wan ka jingtynjuh ïa me, shuwa ban rieh u syiar, men sa len ïa nga. Te ngan duwai na ka bynta jong me ba kane ka jingngeit kan ym duh na me, wat la me phai dien ruh. Kata ka dei ka jingduwai jong U Jisu. Bad ngi ïohi ruh U Jisu u duwai na bynta ka kynhun jong u, na ka bynta ki synran ki jong u. Gospel Ïoannis lynnong ba 17, ka dkhot kaba 6 haduh 26, U Jisu u duwai. Shuwa ba u leit noh u ïasaid ha khmat jong U Blei U Kpa ba kumno kine ki synran kin ïalong kawei tylli kawei. Bad da ka jingïatylli jinglong kawei jong ki, ki lah ban ïalap ïa ka gospel, ki lah ban phla ïa U Jisu katba ki dang don ha kane ka pyrthei. U Jisu u duwai na ka bynta ki synran. Nangta U Jisu ruh ym tang kata, u la duwai ïa ki nongshun. Para bangeit, beit ka long kaba eh ban duwai ïa ki nongshun, dei kaba eh. Hynrei U Jisu u la ai ka nuksa ïa ngi ba ngin duwai na ka bynta ki nongshun. U Jisu halor diengphna, shuwa ban kut mynsiem u leit noh na ka pyrthei ha diengphna, la ong ba u ong, ko Kpa, to map ïa ki naba kim tip ïa kaei kaba ki leh. Lukas lynnong ba 23, ka dkhot ba 34. U Jisu u la ïeh ïa ngi da kine ki jingduwai, ka jinglong kaba ma u hi ba long Blei, hynrei u long ba duwai, u ïasaid. Ka sah ha nga ha phi kumno ngi ngin shim lane ngin pynmlien ban duwai bad ban ïasaid na ka bynta jongno re jongno kaba ngi ïohi. Ka bynta kaba ar ngi ïohi ba u Jisu u la leit sha bneng. Hato u la kut ka jingduwai ka jong u? U la leit sha bneng. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ba u Jisu u don sha ka kti kamon jong u Kpa. Bad hangta u duwai u ïasaid na ka bynta jong ngi. Ong ka ktien jong U Blei, pule na ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8. Hangto phin shem bad phin ïohi ba u Jisu u duwai, u ïasaid, u don sha ka kti kamon, lynnong kaba 8 ka dkhot ba 34. U duwai na ka bynta jong ngi, u ïasaid na ka bynta jong ngi, ba ngin ym hap, ba ngin ym phai dien. Ki thma kiba bun ngi ïakynduh. Nangta pule ruh na ka shithi jong, sha kitab Hebru, ka lynnong kaba 7 ka dkhot 25. Ka lynnong kaba 9 ka dkhot 24, phin ïohi hangto ïa ka jingduwai ka jingïasaid ka jong u. Bad ïa u Jisu ruh ngi la ïohi ba la ong ba u dei u nongriewsaid, u nongïasaid na ka bynta jong ngi. U dei u riewsaid bad u Kpa. Uta u dei u Jisu Khrist uba hok, ong ka Baibl. Ka shithi Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong. U Jisu u ïasaid, u long advocate na ka bynta jong ngi. Kaba long mynta ngi ïohi ba u Mynsiem Bakhuid jong U Blei ruh u don ka bynta kaba khraw ban ïasaid. Lada phin pule ïa ka na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong ba 8, ka dkhot ba 26, dkhot 27. Hangto phin ïohi ba u Mynsiem ruh u ïarap lem ïa ka jingtlot jong ngi, namar ïa kaei ba ngin duwai kat kaba dei biang ngim tip shuh. Hynrei shisha uta u Mynsiem hi ruh u kyrpad, u ïasaid na ka bynta jong ngi ha ka jingud hir hir ka bym lah ong. Hynrei uta keiñ uba ïit ïa ka dohnud u ithuh ïa kata ka jingmut ka jong u Mynsiem. Naba u kyrpad, u ïasaid na ka bynta ki riewkhuid katkum ka mon ka jong U Blei. Ngi ïohi hangne u Mynsiem Bakhuid jong U Blei ba shong sah ha nga phi, u ïarap ïa nga ïa phi kumno ba ngin duwai ban ïasaid. Une u ïarap ïa ngi ha ki dohnud ka jong ngi ba ngin ïasaid ha khmat jong U Blei. U Jisu u ïasaid ha bneng na ka bynta jong ngi kiba ngeit. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u ïasaid hapoh ki dohnud ka jong ngi. To ngin pyrkhat ïa kata. Ngi ïohi ïa ka plan ba bymjukut ka jong U Blei. Nangta ka bynta kaba ar ngi ïohi ïa ka jingïasaid jong ki riewngeit ha ka Baibl. Ki riewngeit kiba ïeit ïa U Blei. Kumno ki ïasaid barabor, ka ngi i ba ka Baibl barabor ka kdew sha ka jingduwai ïasaid jong ki briew jong U Blei. Ba la record shibun ïa kane ha ka Baibl, ka ktien jong U Blei, ba ngi ïohi ïa ki nuksa jong ka jingduwai kiba la pynsahnam ha ka Baibl. Ka jingkhraw jong ka jingduwai, ka jingïasaid ka jong ki, bad kumjuh ruh ba la i ïa ka bor jong ka jingduwai kaba phylla. Ha ka Testament kaba rim phin ïohi ïa ka jingduwai ïasaid naduh ki syiem. Naduh ki syiem, ngi ïohi ba u David syiem u duwai u ïasaid. Chronicle kaba nyngkong ka lynnong ba 21 ka dkhot ba 17. Nangta 2 Chronicle ka lynnong ba 6 ka dkhot 14 haduh 42. Ngin ïohi u syiem Solomon hangto u duwai u ïasaid. Ngi ïohi ki syiem ki ïasaid. Ngi donkam ïa ki syiem ki nongsynshar hima jong ki briew kiba ïeit ïa U Blei kiba duwai ba ïasaid. Ngi donkam mynta ha kine ki sngi ki nongsynshar ka state ka jong ngi kin long kum kine ki syiem ban duwai ban ïasaid ha khmat jong U Blei. Bad ngi donkam ïa ka kti ka jong U Blei. Bad kumta ngi ïohi jong David, ngi ïohi jong Solomon long kumta. Ngi ïohi ruh ki nongïathuhlypa. U Elijah u duwai ban hap slap, u ïasaid ha khmat jong U Blei. Ngi ïohi ïa ka bor jong ka jingduwai kaba la pynsahnam ha ka Baibl. Ba ngi ïohi ba u Daniel, kumba nga la ong ïa phi mynne, kitab Daniel lynnong ba 9, duwai ïasaid ba U Blei un map ïa ki pop jong ki khun Israel. U la duwai u ong, ko Kpa, A Blei, to map ïa ki. Haduh kata U Blei, u Daniel u ïasaid na ka bynta ka Jerusalem, kaba u don kata ka jingïeit bad ka jingsngewkitkhlieh na ka bynta jong ka. Ngi donkam ha kine ki sngi ki nongïasaid, ki nongduwai. U Abraham u duwai u ïasaid na ka bynta ka jingpynjot ïa ka Sodom bad Gomorrah. Bad shuwa ka jingwan jingpynjot u la duwai, u la ïasaid ha khmat jong U Blei. Pule Genesis ka lynnong 18 ka dkhot 23 haduh 32, phin ïohi hangto kumno u Abraham U Trai u ïasaid. Nangta ngi ïohi ba u Moses ruh u ïasaid ha khmat jong U Blei. Namar U Blei u ong ngan pynjot noh ïa ki khun Israel. Hynrei u Moses pat ba la ïalam ïa ki khun Israel na Egypt, u ong balei men pynjot ïa ki. Kumta u Moses u shim ka jingkitkhlieh ban duwai ha khmat jong U Blei ban ym pynjot ïa ki khun Israel. Pule kitab Jingkheiñ kaba 14, ka dkhot 1 haduh 12. Nangta pule ruh kitab Jingkheiñ ka lynnong ba 14, 13 haduh 19. Hangne ngi ïohi ba u Moses u la duwai, u ïasaid ha khmat jong U Trai. Trai, balei men pynjot ïa ki khun Israel? To sngew, to map na ka bynta jong ki. Bad ha kaba kut U Blei u ong kumno? U Blei ha kaba kut u la sngap ïa ka jubab, ïa ka jingduwai jong u Moses. U Blei u la ong, nga la map keiñ katkum ka ktien jong me. Kitab Jingkheiñ 14 ka dkhot 20. Nangta Exodus 32 ka dkhot ba 11 haduh 14. Ngi ïohi ïa kine ki nongduwai. Ki la ïeh shadien ïa ngi. Kine ki lyngdoh ki duwai. Ma ngi kum ki pastor, ki nongïalam balang, ki nongsharai balang, ki riewngeit baroh khoit, kumno ba ngi haba don ki thma jong ki jingeh jong ki jingim, ngin shongkhop ban dem ban duwai. Ban duwai. Haba ngi wan ha ka jingmane, kumno ngi ïalam ïa ka jingïaseng, kumno ka balang ka jong U Blei ka hikai shaphang ka jingduwai lang, ba ngin ïasaid, ba ngin ïasaid. To ngin peit shuh shuh ka Testament kaba thymmai. Ngi ïohi ïa ka nuksa jong ka jingduwai ïasaid ha baroh saw tylli ki gospel. Haba don ka jingpang shitom, kine ki longkmie ki longkpa ki leit ban ïasaid ha U Jisu. Duwai na ka bynta u khun jong nga, duwai na ka bynta ka khun jong nga. Ngi ïohi ïa kane ka nuksa, kumba ngi ïohi kine ki kmie ki kpa ki la leit ban ïasaid ha U Jisu. Bad ngi la ïohi, la phin pule ïa ka na ka Gospel jong u Markos lynnong ba 5 ka dkhot 22 haduh 43. Ngi ïohi hangto Jairus u la leit ban kyrpad na ka bynta ka khun ka jong u. Bad ka kynthei ba la mih snam ka la leit ban kyrpad ïa U Jisu ban ïasaid. Bad ym tang kata, u rangbah syiem ruh ha Kapernaum, une ruh u la leit ha U Jisu, u ong, khun jong nga un sa ïap. U la leit ban ïasaid ha U Jisu ba un duwai. U Jisu u la duwai na ka bynta kine kiba pang bad la pynkhiah ïa ki. Ki don shibun, te nga shu ai ïa phi kane ka nuksa. Kumno kine ki kmie ki kpa ïa la ka jong ki khun ki leit ha U Jisu ban ïasaid ha khmat jong u ban duwai na ka bynta ka jingpynkhiah. Bad ngi ïohi ruh ïa ka kynhun jong ki longkmie kiba leit ban kyrpad ïa U Jisu ba un kyrkhu ïa ki khun jong ki. Ki don kine ki longkmie kiba leit ha U Jisu ban kyrkhu ïa ki khun jong ki. Markos ka lynnong kaba 10 ka dkhot ba 13. U Jisu u la kyrkhu ïa ki. Katba ki synran pat ki ong, u beh ïa ki. Namar u ïohi ba ki wanrah ïa ki khynnah, ki khyllung, ki dang rit, hynrei U Jisu pat u la kyrkhu ïa ki. Nangta ngi ïohi ïa u briew, u rangbah shispah, u la leit ban ïasaid ha khmat jong U Jisu ban pynkhiah ïa u shakri jong u ba la pang eh. Hangne ngi ïohi ïa ka jingkyrpad, ka jingïasaid, ki leit sha U Jisu ka por ba pang ba shitom. Mynta ngi dang ïa duwai kiba pang ba shitom. Wanrah ïa ki kyrteng jong ki ba ngin ïa duwai. Para bangeit baieit, ba ngi wan ha ka jingïaseng, kane ka jingkit kaba ngi hap ban kit bad ban duwai, ban ang la ka shyntur ban plie, ban duwai. To ngin peit shakhmat shuh, ngin ïohi pat ïa ka balang kaba duwai. Hangne ngi ïohi la record ruh ha ka balang, ha ka ktien jong U Blei, ha ka Testament kaba thymmai. Ngi ïohi kumno ka balang ha Jerusalem ka la ïashongkhop ban duwai haba u Petros u la shah set byndi. Ïa u Jakob la pynïap, ïa u Petros la set byndi. Kaei kaba ki leh kine ki para bangeit ka balang? La ong ba ki la ïa duwai lang. Pule Kam Apostol ka lynnong ba 12, ka dkhot kaba 5 haduh 12. Phin ïohi hangto ka balang ka la shong ka la duwai. Bad ynda ki la duwai, U Blei u la phah ïa u angel ban pyllait ïa u Petros na byndi. La hap ïa ki kynjri. Ka bor jong ka jingduwai. Kynjri u hap hi. U Blei u phah ïa ki angel ban pyllait. Ki nongap byndi ki don, hynrei kim ïohi. Mano ba leh? Ka bor jong ka jingduwai. Ngi ïohi La pyllait ïa u Petros, ynda la wan ha ïing ban tied jingkhang. Kine ki nongduwai bad ki la duwai ban pyllait, hynrei kim lah ngeit pat ba u Jisu u la lait. Ka don jingeh ha, mo. Teng teng ngi duwai hynrei ngim lah ngeit pat ban jia shisha. Kine ki balang ha Jerusalem ki la duwai, hynrei la pyllait ïa u Petros. Ynda ki la ïohi sha ba u Petros u la wan, o ki la kmen. Ki la kmen ba U Blei u la jubab ïa ka jingduwai ka jong ki. Nangta ngi ïohi shuh shuh ka balang ka la duwai na ka bynta ka jingshakri jong u Barnabas bad u Paul. Na bynta ka gospel, ka jingïalap gospel, ka balang ka duwai. Shibun ki jingduwai mynta nga la pyni ïa phi ki jingduwai kaba la ïeh ïa ngi ba kumno ngi ruh ngin nang ban duwai. Ka jingïalap gospel kan ïaid shaphrang, ki duwai kyrpang ïa u Barnabas bad u Paul, Kam Apostol kaba 13 ka dkhot kaba 3. Bad u Jakob ruh u la hikai ïa ngi. U la hikai ïa ngi haba ngi don ha kaba pang shong, khie leit khot ïa ki tymmen basan, khie leit khot ïa ki rangbah balang, khie leit ong ïa ki pastor lane khie leit ïathuh ban duwai na bynta kiba pang. Jakob ka lynnong kaba 5 kaba 14. Para bangeit baieit, ha kine ki sngi ka la kham duna kane ba ki para bangeit kin ïa beh ban khot ban ïathuh, ban ïathuh. Hynrei kat kaba ngi lah ban tip, ngi wanrah ïa ki kyrteng jong ki lane ngi pynlong ka jingduwai ïa kiba pang kiba shitom. La hikai na ka ktien jong U Blei, ïathuh ïa kiba pang kiba shitom, duwai na ka bynta jong ki. Bad duwai na ka bynta iwei iwei pat ban pynkhlaiñ ïa ka jingngeit. Bad u Paul u la ong ruh ïa u, duwai na ka bynta jong nga, na bynta ka jingshakri jong nga ïa ka kam ka jong U Blei. U Paul u donkam ïa ka jingduwai jong ka balang. U donkam ïa ka jingduwai jong ki bangeit. Ngi donkam ïa ka jingduwai jong phi, para bangeit baieit. Nga ïeng hangne nga donkam ïa ka jingduwai. Ngi kum ki pastor, kum ngin duwai na ka bynta jong phi. To ngin peit shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno. Ktien jong U Blei ka la hikai ruh ïa ngi ban duwai mynta ki nongsynshar. Mynta ki nongsynshar ki duwai, ki syiem. La hikai pat ïa ngi da u Paul u ong, duwai na bynta ki nongsynshar kiba khraw kiba tri. Ba U Blei un ai ki jingstad ban synshar. U Blei un ai ki ïa ka jingsheptieng ïa U Blei. Bad ym tang kata, u ong duwai na ka bynta ki nongshong shnong baroh, ba ngin ïoh im ka jingim kaba suk bad ki briew baroh. Ka shithi Paul sha Timothi kaba nyngkong, ka lynnong kaba 2, 1 haduh 3. Ka hikai ïa ngi ban duwai, ban ïasaid na ka bynta ki nongsynshar, ban ïasaid na ka bynta ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ka dei kane kaba ngi ruh ngi shait leh barabor ban duwai. Sa khyndiat ha kane ka por ba nga kwah pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. To ngin ym klet ïa u Paul sa shisien. Paul u long u nongsdang kum missionary sha ki Gentile, bad u dei ruh u briew ba la pynmih balang shibun ha kito ki por. Bad hapdeng ka jingpynmih balang jong shibun ha kito ki por, ngi ïohi ïa ki shithi ba u thoh sha kine ki balang, shaman ki balang ba u thoh. Bad kata ka jingthoh jong u ka long, barabor u thoh shaphang ka jingduwai ka jong u na ka bynta kine ki balang. U duwai na ka bynta kine ki balang, ka mut ki bangeit. U duwai na ka bynta jong ki. Ngan mah ban ai lut shibun ki reference na ka por, phi peit shithi jong u Paul sha ki nong Rom, sha ki Philippi, Korinth, bad sha Kolosai, Philippi, bad Thessaloni, la jan baroh hangne. Ka personal letter ka jong u kaba u ai sha u Timothy bad sha u Philemon. Peit ïa kine arngut u don ka concern bad u duwai na ka bynta jong ki. To ngin peit kyllum ha kane ka por. Paul, haba u thoh kane ka shithi, u ïathuh shaphang ka jingduwai, u duwai na ka bynta ki bangeit ba kin ïaineh skhem. U duwai na ki bangeit ba kin san ka jinglong mynsiem. U duwai na bynta ki bangeit ba kin long kiba ïeit ïa U Blei. Bad ki bangeit kin long ki briew ki nang roi ha ka jingngeit bad nang pynroi ïa ka gospel. Kaba mut ba nang jop ïa ki mynsiem kiba kordor. Kata kaba ngi ïohi ïa ka dohnud jong u Paul hangne. U duwai ïa ka balang ba u la dep pynmih, ba u la dep ïalap, ba ki la ngeit ha U Jisu. U duwai ba kin san, kin roi, kin ïaid shaphrang. Bad u duwai ba ka jingngeit jong ki kan ïoh paw ha kiwei pat ki bym ngeit. Bad yn ïoh ïalap ïa U Jisu sha kiwei pat da ka jingim jong ki. Kata ma ngi ruh kum ka balang ngi donkam shibun ban duwai ïa ki riewngeit ha ka balang ba kin san kin roi, kin im ki long ki nongjop bad kin long ki nongphla ïa U Jisu. Kane ka ïing nuksa, haba nga pule ïa kane, katba nga dang meditate, pynlait jingmut, puson ïa ka shithi ka jong u Paul, nga ïohi shibun kiei kiei kaba ngi ki pastor ngi donkam ban shim khia, kaba ngi ngi dei ban leh, bad kaba ka balang kan shim khia kaba ngi dei ban leh, ba ki ngi kum ki bangeit iwei pa iwei ba ngi nang ban shong ha ki kjat jong U Jisu ban duwai. Te nga ïohi shuh shuh hangne ba u Paul bunsien u kyrpad ïa ka balang, kumba la ong mynta, na ka bynta ka jingtrei jong u. Nga sngewsynei teng teng haba u thoh ka shithi, u ong nga thoh da ka jingïam. Ki sia ki jong u ki long da ka jingïam. Bad hynrei u Paul u la pynlut ka por jong ka jingduwai, bad u donkam ruh ïa ki bangeit ban duwai na ka bynta jong u, sngap. Ha ka shithi jong u sha ki nong Rom 15 ka dkhot 30 bad 32, hangto u ong ba phin ïaineh, ba phin ïaineh ha ka jingduwai, bad ba phin duwai na ka bynta jong ngi ruh kumjuh. Kata ka dei u Paul u ong. Korinth kaba ar ka lynnong 1 ka dkhot kaba 11 u ong, da kaba phi ïarap lem ma phi ruh da ka jingduwai na ka bynta jong ngi. U ong ïarap lem sa ma phi ban duwai na ka bynta jong ngi. Ngi don ki jingeh, ngi don ki jingïaleh kiba bun. Ïarap lem ïa ngi duwai. Nangta Ephesos lynnong ba 6 ka dkhot ba 18, 20, ba la duwai, ba la sdang ban duwai mynta la pule. Da kaba duwai ha la ka sngi da ka jingduwai, ka jingkyrpad, ka jingïasaid na ka bynta ki riewkhuid baroh, na ka bynta jong nga, ong Paul. Ba ma ngi ki nongtrei, ma ngi kiba la khot ki jong U Blei, ba ngin shlur ban kren ïa ka gospel, ba ngin ym sheptieng. Bad ba U Blei un ai ïa ngi ka jingstad, ka shyntur ba ngin kren sha kiwei pat. Bad ba ngin ym sheptieng ïa ki kynjri. Bad ba ngin kren da ka jingpyndap jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ban kren ïa ka gospel. Kata dei jingangnud jong u Paul. Para bangeit ba ïeit, kine ki, ngi ïohi ïa ka nuksa kaba khraw ha ka Baibl kaba la pyni ïa ngi. To ngin phai mynta sha lade. To ngin phai sha ka balang. To ngin kylli ha kane ka por, para bangeit ba ïeit, katne ngi la ïohsngew, ngi la ïohi ïa ka jingduwai. Ki nongduwai ha ka Baibl. Nga, naduh ba nga la pynim ïa nga haduh katno nga la duwai. Ne nga shu leit tang kiwei ban ong duwai ïa nga, duwai ïa nga. Nga pat nga la duwai ne em? Para bangeit ba ïeit, haba nga check ïa lade, haba nga peit, nga dang donkam shibun ban ai ka por ban shong ban duwai ha la ïing, ban ai ka por ban leit ha ïingmane ha ka jingïaseng lang ban duwai. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, to nangne shakhmat, haba ngi wan ha ka ïingmane, to ngin plie wang shisha ka dohnud ba ngin ai ka jingshakri jong ka jingduwai. Kiwei ki la shakri ïa ngi haba na biang ka jingduwai. Sa ma nga ma phi, ngi ruh ngin ai ka jingshakri kaba dei biang. Ngin ïohi ïa ki kambah ka jong U Blei. Ngin ïohi ïa ka kti ka jong U Blei. Ngi hangne ngi don ka jingïaseng duwai man ka step, nga sngewnguh ban ïohi ïa kine ki longkmie jong ka balang ki wan man ka step ban duwai hangne, ban duwai ban ïasaid. Bad ha ïing ngi donkam ïa ka por ban ai jong ngi ka por ban duwai ban ïasaid. Don ki longkmie, don ki longkpa. Haba ngi ïohi u kpa u jngai na U Blei, ngi ïohi u shah teh shah khum u bymman, ngi ïohi u drugs u rung ha ïing Khristan, ka kiad ka rung ha ïing Khristan, ngi dem ngi duwai ne em? Bad haduh katno ngin ai ka por ban dem ban duwai? Ko ki samla, peit u Daniel, nga la pule ïa phi mynta, u dei u samla. Hynrei ha ri nongwei, u kynmaw ïa U Blei ba im. Bad dei ka jingduwai ka jong u ba u lah ban im ha ri nongwei. Bad dei ka jingduwai ka jong u ba u long khlaiñ ha ri nongwei. Bad dei ka jingduwai ka jong u um riej um sheptieng ïano ïano ha ri nongwei ban duwai. Bad kum u samla, phla ïa U Jisu ha ri nongwei. Bad kum u samla, U Blei u ai ka jingstad. La ong ba haduh ka jingstad ka jong u Daniel la i phylla. Kumno u ïeng kum u samla uba ïeit ïa U Blei, kum u samla uba duwai. Nga ïohi ha ka Baibl, ki don ki syiem, ki don kiba khraw batri, ki riew duwai. Mynta ngi donkam ban duwai, ban mih ki syiem, ki nongsynshar jong ngi, ba kin long kiba duwai. Ngi hap ban ïasaid na ka bynta jong ki, bad ma ki ruh kin sa ïoh ban duwai na ka bynta kiwei pat. Ngi ïohi hangne, ka Baibl ka kren, u Paul u thoh u ong, ko para bangeit, duwai ïa ngi ruh. Ym tang ma ngi ban duwai, hynrei duwai ma phi ruh ïa ngi. Para bangeit, to ngin check mynta kane ka por, katno sien phi la duwai mynta kiwei pat. Ne ngi duwai tang ïa lade. Ngi duwai tang ïa ka ïing la jong. Man ka sngi, man ka step. Ngi klet ïa kiwei pat. Ka jingduwai ïasaid ka dei ïa kiwei. Ka dei ïa kiwei kiba donkam ka jingkyrshan jong ngi, ka jingduwai. Para bangeit baieit, ngi ïohi hangne kaba ka jingshakri jong ka jingduwai ka long kaba donkam. Ngi la ai por ne em ban shakri ïa U Jisu da ka jingduwai ha la ïing? Ngam lah ban klet ïa uwei u riewtymmen ha ka balang jong ngi ha Mawryngkneng ban shuwa, nga kwah ban ïathuh ïa kata. Une u longpa um nang ban pule kot. Hynrei da ka jingduwai, u im pat da ka jingduwai. U leit sha ïing ki para bangeit ban visit, tang shu la leit u la pynlong ka jingduwai. Wan ha ïing mane, ha jingïaseng, lada ym don ba duwai, ngi shait long ka rukom ha balang nongkyndong, ngi shait ong to mano mano hadien ïa kane ka jingduwai, sngewbha sa ïeng ban duwai. Une u rangbah, une u tymmen, u la pynkhreh beit, tang shibit, tang shi kut jingduwai, ma nga ngan duwai. U ïeng u duwai jrang. Duwai u ïasaid ha khmat jong U Blei, ngi ïohi ba une u la ïoh ka jingshakri, kaba u la ai ka dohnud ka jong u ban shakri da ka jingduwai. Para bangeit baieit, shuwa ba ngan pynkut noh kane ka por, nga kwah ban ïeh ha phi ha kane ka por, kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa ngi, to ngin sngewthuh ba ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin wan ha U Blei da ka jingshlur. Ba ngin shim ïa kane ka jingkit ka jong ngi ha khmat jong U Blei da ka jingshlur. Sngap ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ka shithi jong u Paul sha ki nong Hebru ka lynnong ba 9, ka lynnong kaba 10, ka dkhot ba 11, kaba 19. Ka ong kumne, 19. Namar kata ko para bangeit, haba ngi don ka jingshlur ïa ka ban leit sha kata ka jaka kyntang da kata ka snam U Jisu. Para bangeit baieit, to ngin pyllait luid ïa ki dohnud jong ngi. Ban ym shah teh, ban ym shah khum ha u bymman Soitan. Pyllait luid ha ka jingduwai. Namar la pynim ïa nga ïa phi, la siewspah ïa nga ïa phi da U Jisu. Hangne la ong ba, ko para bangeit baieit, to ngin don ka jingshlur ban leit sha kata ka jaka kyntang da ka snam U Jisu. U Jisu u la put lynti ïa ngi iwei pa iwei ba ngin leit direct ha khmat jong U Blei da ka jingduwai. Ba ngin leit ha khmat jong U Blei, la ha ïing phi shong marwei, ne hangno hangno, lane ha ïing mane, ngin leit direct ha khmat jong U Blei ban duwai ban ïasaid. Peit ka dkhot ba 22, ka ong biang kumne, to ngin ïa wan hajan da ka jingdohnud ba shisha, ha ka jingsngewskhem bha ka jingngeit. Ka dei ka ktien shlur, sngewshlur. Lada phi peit ka English version ka ong confidence. Hangne to ngin sngewskhem, to ngin sngewshlur. Bad kane ka jingshlur ka kren ïa ka jingngeit. La phi don ka jingngeit shisha ha U Jisu ba la pynim, la siewspah ïa phi, shlur ban duwai. Teng teng u Soitan pynlehrain ïa ngi ban duwai, pyllait luid ïa ngi ban duwai. Dang don ka jingteh jingkhum. Ka ktien jong u pyllait luid ïa lade. Leit ha khmat jong U Blei, U Blei U Kpa ba ha bneng, ïathuh ïakren bad u kumba long. Ïathuh u kumba long, ngi ïohi ba U Jisu da ka snam ka jong u, u la pynlong ka lynti ïa ngi ba ngin leit ha khmat jong U Blei ha kano kano ka por ba ngin shongkhop ban dem bad ban duwai. Para bangeit baieit, to ngin shim khia ïa kane. Lada ngim pat duwai, lada ngim pat ju ïasaid mynno mynno ka jingduwai, to ngin sdang. Ki don shibun ha kine ki sngi ba ngin check na ka ktien ka jong U Blei, bad ngin peit, ngin ïohi sa shisien ba ngim pat leh. Bad nangne shakhmat to ngin ai ka jingshakri jong ka jingduwai. Sdang shuwa ma phi ha ïing. Katno minit phi ai ka jingduwai ha ïing? Ne ngi ai ha ïing tang ka por dih sha, ka por bam ja, mynmiet dih sha, bam ja, haban thiah ruh te ngim ju duwai shuh. Ta ka mut ka jingshakri jong ngi ïa U Blei bunsien ka long kaba khyndiat eh. Ka jingshakri jong ngi ïa U Blei ka long kaba duna tam. A U Blei uba dap da ka jingïeit jingisynei ïa ngi. Ka jingshakri ïa lade bad ki kam kiba bun ngi la ai lut. Ko ki samla, kane ka dei ka jingkhot bad ka jingpynkynmaw. Ko ki longkmie, ko ki longkpa, ko ka Balang Khristan, ngi don mynta U Blei ba im, ka ktien jong U Blei. To ngin ïeng tylli kawei ba ngin long ki nongduwai, ki nongïasaid. Namar ka ri bad ka jaitbynriew, namar ki syiem, ki nongsynshar ka jong ngi, na ka bynta ki nongshong shnong ka jong ngi, ba U Blei un leh kiei kiei kiba khraw. Ba ngin ïohi ka kti ka jong U Blei un jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi. Nga ngeit ba kane ka jingpang corona kam dei tang ba ngin ïoh vaccine, kam dei tang namar ba la ïohi ïa ka jinghiar jong kane ka jingpang. Hynrei namar U Blei u jubab ïa ka jingduwai ki nongïasaid kiba bun. Ka Balang ka la duwai bad ka la ïasaid. Bad nangne shakhmat ngi don kane ka jingkit, to ngin duwai bad ngin ïasaid. Ngi don U Blei Jisu Nongpynim. Bad ka jingduwai jong ngi U Blei un jubab, un leh ki kam ba. Ko ki samla, nga appeal biang ïa phi ha kane ka por. To ngin mih na kane ka jingïaseng. Kynmaw ïa u Daniel. Kynmaw ïa une u samla. Kynmaw ïa u Shadrak, Meshak, Abednego. Kumno ki ïaleh ïa ka thma ha ka jingim da ka jingduwai. Phi ruh ki samla, long ki samla kiba duwai. Ma ngi ki longkmie, ngin long ki longkmie kiba duwai. Naduh mynta to ngin pynlong ïa ka Balang, ka Balang kaba duwai, kaba ïeit shisha. Bad ngin ïohi ïa ka jingjop jong ka jingduwai. U nongrwai sha mynsiem ha kaba 587 u ong, to ïai duwai. Ym dei to duwai, to ïai duwai, continue, ïai continue, ïai bteng, ïai duwai. Ïai ïasaid ha khmat jong U Blei, jingduwai ka lah, u nongrwai. Teng teng phi la sngewtlot, phim sngewdon bor shuh. Hynrei ka jingkhot jong ngi ka long, to ïai duwai. Te to U Blei un kyrkhu ïa ngi. To ngin mih na kane ka jingïaseng, ngin shim ïa kane ka jingshakri ha ka jingduwai. Ba ngin sdang ka jingduwai bad ka jingïasaid ha khmat jong U Blei. Ngin ïohi ïa une U Blei ba la jubab ha ka jingduwai ha ka Baibl, bad ngin ju U Blei ban jubab ïa ka jingduwai nangne shakhmat. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ha ka ktien ka jong U Blei, ki bun ki riew duwai bad kyrpang U Jisu, U Jisu ba long U Syiem jong ki syiem, U Trai jong ki trai. Nalor ba u pyndap, nalor ba u kyrkhu, nalor ba u pynkhiah, u hikai da ïa ki synran bad ïa ngi bad ïa ki khun ki jong U Blei kumno ba ngin duwai. Khublei shibun Pastor ïa ki khubor kiba kordor. Ka khubor dei por, ka jingduwai u dei u kynjri ha kaba ngi pynskhem ïa ka jingduwai, ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Syiem jong ki syiem, U Trai jong ki trai, bad kumjuh hapdeng jong ngi kum ki khun ki jong U Blei. La wallam ïa u Daniel uba duwai lai sien shi sngi, bad ïa kaei kaba u ong hooid ngan ong hooid, ïa ka jingshisha kaba dei ka mon ka jong U Blei, bad ïa kaei kaba u ong em, kaba long ïa ki bor jong ka pyrthei bad ka jingdum, u ong em. To ngin mih nangne kum ka jingim jong u Daniel, ki ban sakhi ïa U Syiem jong ki syiem, U Trai jong ki trai, kumba ngi la ïohsngew. Ïa kiei kiei kiba shisha ngin ong hooid, kumba ong u Daniel. Bad kiei kiei kiba kynja pyrthei ngin ong em. Ko ki samla bad ïa ngi lang baroh, to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ki nongshim bynta ba ïeit baroh ha kane ka step. Ngin pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi da kaba ngin ïeng lang baroh, ngin rwai ïa kane ka jingrwai kaba 587. Bad katno ka pynkmen ïa ka mynsiem jong ngi ba i shakri ka jong U Trai, i Kong Rosemary Khariam, i don hapdeng jong ngi. Hadien ba la kut kane ka jingrwai, Ngin sngewbha ban in wan shane shakhmat ban buh ki jingduwai bad kumjuh ruh ban kyrkhu pynwai ïa kane ka jingïaseng. Ka jingrwai kaba 587. Phi la sngewduh bor jingkit khuslai kaban, jingjynjar ba bun phi shem ki la khie than. Bret baroh U Jisu ïa phi un shan. To ïai duwai, to ïai duwai, jingduwai ka lah, to ïai duwai U Trai um ïehnoh. To ïai duwai bad kular U Trai. To ïai duwai un jubab ïa phi. I Kong Rose in ïoh ruh ban duwai ïa ka jingai ka jong phi ki para bangeit kiba phi la ai sha ka kam ka jong U Trai. Ban duwai pynwai ruh ïa kane ka jingshakri. 587, ngin ïeng lang baroh. Phi la sngewduh bor jingkit khuslai kaban, jingjynjar ba bun phi shem ki la khie than. Bret baroh ha U Jisu ïa phi un shan. To ïai duwai, to ïai duwai, jingduwai ka lah. To ïai duwai, U Trai um ïehnoh. To ïai duwai bad kular U Trai. To ïai duwai, un jubab ïa phi. Lok bar ben kin kah ïa phi, wat ju khaw eh. Ha jingïaid jong phi u don hajan u ngeit. Ban pyllait ïa phi u lah U Trai ba ïeit. To ïai duwai, to ïai duwai, jingduwai ka lah. To ïai duwai, U Trai um ïehnoh. To ïai duwai bad kular U Trai. To ïai duwai, un jubab ïa phi. To ainguh ïa U Trai ki jingkyrkhu buther. Shaniah beit ha u, u long uba ïaineh. Kat kaba phin pan u tip ban ai kamne. To ïai duwai, to ïai duwai, jingduwai ka lah. To ïai duwai, U Trai um ïehnoh. To ïai duwai bad kular U Trai. To ïai duwai, un jubab ïa phi. To ngin duwai. Trai ba ïeit, ngi dap tang ki jingsngewnguh ïa me Trai Jisu kane ka step kaba kordor kaba me la kyrkhu, A Trai, ïa ngi jingkyrkhu Blei ka jong me. Ngi ainguh ïa ka khubor kaba dei por kaba me pynkynmaw ba ngin long, A Trai, ki khun ki jong me kiban ïeit shisha ïa ka jingduwai, A Trai Jisu ba ïeit. Dei tang ka jingduwai shisha, A Trai, kaba lah ban ïarap ïa ngi, A Trai Jisu ba ïeit eh jong nga. Dei ka jingduwai, A Trai Jisu ba ïeit eh jong nga, kaba lah, A Trai Jisu ba ïeit, ban pynkyllem ïa kiei kiei ki bor jong u bymman, A Trai, ha kane ka pyrthei. Dei ka jingduwai shisha, A Trai Jisu ba ïeit eh jong nga, kiba me la kyrkhu ïa ngi, ngi long kumne kum ngi long ruh, A Trai Jisu ba ïeit eh jong nga. Dei da ka jingïeit Blei ka jong me ngi ainguh, ai ba ka ktien jong me kaba ngi ïohsngew ha kane ka step, A Trai Jisu ba ïeit, ngin pyndonkam ïa ka ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ïeit ïa ka jingduwai, A Trai, ba ki ïing Khristan ki jong ngi ki long kiba khlaiñ, A Trai Jisu ba ïeit eh jong nga. Ngi ïa, A Trai, ngi im ha ki sngi kiba khatduh, u Soitan un ïaleh jur, A Trai Jisu ba ïeit, ban pynngop ïa ngi, hynrei, A Trai Jisu ba ïeit, ngin jop da ka jingduwai, ngin jop da ka ktien kaba im kaba khuid ka jong me. Trai, ngi dap tang ka jingsngewnguh ïa me, A Trai Trai Jisu baieit jong nga. Trai pynmih ma me A Trai ki riewduwai A Trai, ki khun A Trai, ki longkmie ki longkpa, ki khun samla ki hep kiba rit A Trai Jisu baieit jong nga. Ba ka balang ka jong ngi A Trai kan nang san ha ka jinglong kaba kynja mynsiem A Trai Jisu baieit. Trai ngi dap tang ka jingsngewnguh ïa me A Trai, ki jingkyrkhu ki jong me kiba me la kyrkhu ha ka jingim ka jong ngi A Trai Jisu baieit. Lyngba ki jingtrei ki jingktah ki jong ngi A Trai Jisu baieit jong nga. Ngi lah A Trai ban ai tang khyndiat eh sha me A Trai Jisu baieit jong nga. Ngi pynkyntang ïa kine ki jingai A Trai, ba ngin nang lah ban ïoh ban pyndonkam ïa ka ha kaba ïadei ka jingshakri Blei ki jong ngi A Trai Jisu baieit. Kyrkhu ruh ïa ka jingïaseng kaba dang sah ha kane ka sngi A Trai. Kyrkhu ruh A Trai ki shakri ki jong me kiba leit ban ïalap ïa ka gospel kaba khuid jong me ha kano kano jaka ba ki don, men pyndonkam ïa ki. Hashwa ba ngin mih na kane ka ïing kaba kyntang, to ai ba ka jingaiei jong Jisu Khrist Trai, ka jingïeit ka jong U Blei U Kpa lem bad ka jingïasyllok Mynsiem Bakhuid, kine lai uwei U Blei kin don ryngkat lem bad ngi iwei pa iwei, ryngkat kiba ïeit kiba shakri me naduh mynta bad shaduh ki bymjukut ki bymjukut. Amen.